Khublei ïa phi baroh. Na ka Gospel katkum u Ïoannis, ka lynnong 14, dkhot 15 ter ter. Lada phi ïeit ïa nga, to sumar ïa ki hukum jong nga. Ngan pan na U Kpa, bad un ai ïa phi uwei pat u Nongpyntngen, U Mynsiem ka jingshisha, uban ïaisah bad phi junom. Te shuwa ban kren shaphang U Mynsiem Bakhuid, U Jisu u ong kine ki kyntien, lada phi ïeit ïa nga, to sumar ïa ki hukum jong nga. Teng teng ma ngi ngi pyrkhat ngi ïeit ïa U Blei. Hynrei U Blei ruh dei ban sngew ba ngi la ïeit ïa u. Bad kumno ngi leh kane? Kajuh ka lynnong dkhot 11, 21 ka ong, kat uba pdiang ïa ki hukum jong nga bad uba kohnguh ïa ki, u dei uba ïeit ïa nga. Te ka long kaba shai kdar ba ma ngi ngin pyni ba ngi long kiba ïeit shisha ïa U Blei, ïa U Jisu, da kaba kohnguh ïa ki jinghikai jong u, ka hukum jong u. Bad ngi sngewthuh ba kam dei kaba suk ka sngi ban kohnguh baroh ki jinghikai ba u la ai ïa ngi. Kumba ai nuksa ïa phi, bad ngi ïeit ïa ki nongshun. Long kaba suk. Haba phi ai jingkhawai, wat khot ïa ki bariewspah, ïa ki paralok, khot ïa ki baduk. Suk ban kohnguh. Te ne bun kine ki jinghikai haba ngi shem jingeh. Lada phi ïeit ïa nga, die lut katba phi don, ai ïa ki baduk, support ïa nga. Ngi pyrshang ruh ban leh, kam dei kaba suk. Te ban leh kane ngi donkam ka jingïarap jong U Mynsiem Bakhuid. Te na kane ka daw, shuwa ban kren shaphang U Mynsiem Bakhuid, u hikai ïa ngi balei U Blei u ai ïa ngi ïa U Mynsiem Bakhuid, bad balei ngi donkam ka jingïarap jong U Mynsiem Bakhuid. Te lada ngi pule ka Salm 103, 17 bad 18. Ngan shu pule tang khyndiat, phi dei ban pule lut kum ka homework. Ka ong kumne, ka jingïeit jong U Trai ka neh junom ha kito kiba rakhe ïa ka jutang jong u, kiba kynmaw ban sumar ïa ki hukum jong u. Te sa shisien nga kwah ban pynkynmaw ïa phi, U Blei u ai ïa ngi ïa U Mynsiem Bakhuid, Jisu u ai ïa ngi, u shong sah ha ngi, balei? Ban ïarap ïa ngi ban kohnguh ïa ka aiñ jong u. Te lada ngi phai ruh sha kitab Jingpynpaw, kitab Jingpynpaw, ka lynnong 12, dkhot 17, ngi pule kumne. Da ka jingbitar ba ka la sait lait, u sien u la leh thma ïa ki khun kti jong ka kiba dang sah, ïa kito kiba la rakhe ïa ka hukum U Blei bad kiba sakhi ïa U Jisu. Kajuh na Jingpynpaw hi 14, 12. Da kane kaba kyrshan bor ïa ki riewkhuid kiba rakhe ïa ka hukum jong U Blei bad kiba bat ïa la ka jingngeit ha U Jisu. Te ngam pyntieng ïa phi shaphang ka jingïap. Covid, khlem Covid te ïap te ngin ïap beit. Te bad ngi hap poi sha bneng. Bad kumno ngin leh kine, phi ïohsngew mynta na kitab Jingpynpaw. Bad ka homework ruh ngan ai phi ka long na ka shithi ba nyngkong jong u Ïoannis. Dei gospel shithi. Ka lynnong kaba 2, dkhot 3, 4, 5. Kine baroh kin sa ïarap ïa ngi ban sngewthuh ïa ka jingshisha jong ka jingim jong ngi ba kumno ngin ïeit ïa U Blei, sumar ïa ka hukum jong U Blei, bad kawei ka sngi ngin poi sha bneng. Bad na bynta kane ngi donkam jingïarap, ka jingïarap jong U Mynsiem Bakhuid uban shong sah ha ngi. Bad mynta ka sngi ngin duwai kyrpang na bynta ka jingpynkhreh jong ngi ban ïa pdiang ïa U Mynsiem Bakhuid, bad khamtam lei lei U Blei un sa ai ïa ngi ka bor ban pynthymmai ïa ka jingim jong ngi. Bad U Blei ba don bor baroh, U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid un kyrkhu ïa phi.